haga jingle kai yakni rung shaka Eurocop arah jar arpeu sau haga jingle kai ka bahap haga group B ka France kala la ban pelim dan Lailan not Persia ya ke Gibraltar bat yakini gi lai gol jong ka France leo ban tep do Giroud haga minit ka balai Mbappe lengba ka penalti haga minit ka ba sau peusan plus lai bat ka wei ka dei ka ungol haga wei pat ka jingle kai na ka group ka Greece kala la ban pelim ya ka Ireland da ar la ka wei baleng ba ka jingjob ka Greece kala kiu sha ka kerdan ka ba ar haga mi ya ken point haga jingle kai ka bahap haga group C ka England kala la ban pelim suk ya ka Malta da sau la not ya gine gi sau gol jong ka England la yo ban tep ningkong lengba ka ungol haga minit ka ba pra bar ya ka gol ka ba ar la yo ban tep da Alexander Arnold haga minit ka ba ar peu pra bar ya ka gol ka ba lai ka England kala yo ban tep lengba ka penalti balagan jat da kin haga minit ka ba lai peu wei bar ya ka gol ka ba sau la yo ban tep lengba Wilson haga minit ka ba pra peu lai haga wei pat ka jingle kai ka Ukraine kala la ban pelim ya ka North Macedonia da lai la ar baleng ba ka jingjob ka Ukraine kala kiu sha kernan ka ba ar haga mi ya ken point haga jingle kai ka bahap haga group D ka Wales kalamat ya ka Namrem adin magala sya pelim haga Armenia da sau la ar haga wei pat ka jingle kai ka Turki kalamat biang ya ka Namjob adin magala la ban pelim salit ya ka Latvia da lai la ar baleng ba ka jingjob ka Turki kala kiu sya ka kerdan ka ba khli du jong ka mi ya ken point haga group D haga jingle kai ka bahap haga group H ka Finland kalamat ya ka Namjob adin magala la ban pelim ya ka Slovakia da ar London haga wei pat ka jingle kai jong ka ka group ka Denmark kadang peteng ban bat ya ka kerdan ka baningkong adin bagalala ban pelim salit ya ka North Ireland dai wei la not badia ka ka shigol jong ka Denmark layo ban tep ka minit ka ba sau pinyo lengba win haga wei pat ka jingle kai jong ka ka group hapeng ka Kazakhstan Persia ya ka San Marino haga ba ka Kazakhstan ka lala ban pelim ya ka San Marino da lai la not haga jingle kai ka bahap haga group I ka Israel ka lala ban pelim ya ka Belarus da ar la ka wei haga wei pat ka jingle kai jong ka ka group ka Switzerland ka lala ban pelim ya ka Andorra da ar la ka wei baleng ba ka jingjob ka Switzerland kadang ne akhli du jong ka mi ya ken point haga ka group I haga jingle kai semi final ka ba ar jong ka CONCACAF Nation League ka USA Persia ya ka Mexico bat gani ka jingle kai ka ba shong shit bha ha ka ba referee ula sei hadu Southly kirat kan ha gani ka jingle kai haba pai sha gani ka jingle kai ka USA kala Joshua bat ban khi jar nengkong ha ka minute ka ba live new lengbau Christian Pulisic ubade player Premier League ubayele kai na ka club Chelsea Padahal bukur ke kala step ke USA kala tam dai wei la not batang Maria sedang ke kelamit kata ha ka minit ka ba sau punriu ke USA kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar ya ka ni ka gol saisin la yo biang ban tap do Christian Pulisic Padahal ka minit ka ban riu peu khandai u player ka Mexico ule yo priang ya ka red card bat kumju ru player jong ka USA haga minit ka ba nyau pewei ulayo pedang ya ka red card haga ba baro ar dali gi kenhun ki ha ban yele kai tang shi peungut Henry haga minit ka ba nyau peu pra ka USA ka layo biang ban tap ya ka gol ka balai lengba Ricardo ubade player jong ka Augsburg ubayele kai haga Bundesliga bat ya ka ni ka gol la penti kana lengba ka jingeram jong ka VAR bat haga minit ka ba pra peusan ka USA bat ka Mexico ki ha ban yele kai tang mar khandai ngut hadin ba sa marwe player jongki ulayo priang ya ka red card bat hadu bukut kane ke jingle kai u referee ula sei hadu khandai teli ki yellow card bat south teli ki red card bat hadu bukut kane ke jingle kai ka USA kalala bat pelim ya ka Mexico dalai la not ting ba kane ke jingjob ka USA kala yo ban rong sha ka final jong ka CONCACAF Nation League hakasin ka ba ar bat kane ya kendu Persia ya ka Canada haka final jong ka CONCACAF Nation League mentau snap